Kajing lekai Copa America kadai gawai ka tournament football bagi riuj football kari India ki sneu tenat bha banteng. Namar kajing don kiri gi baklan bor bha ha kajing lekai football kum kari Mexico, Uruguay, Brazil bad kham tam kari Argentina kababaro ki khmi lenti ban pej ya kajing lekai jong Lionel Messi ubere urang lekai football baken sai jong ka perthei. Henry ka basngeu si pat na bata ki million ngut ki riuj football kari India. Ba Mynta Snem arhajar arpeusau kinomla ban Sakhi ya kajing lekai Copa America hari India. Namar hadu bala pelaj ya kaneka video ka Sony Sport Network ka baju peni ya kajing lekai Copa America hagi Snem baladep Mynta Snem ka klem pat shim ya karai ban peni ya kaneka kajing lekai Copa America ha India. Kaneka sakta bha ya giriu football kari India ki basa agijaka ki bombyang ka internet lada omdon ki channel TV ki bapeni ya kajing lekai Copa America ha India. Bat naga benta ki bakhambyang ha ka internet kila ban page live stream na ki website ki bapher. Henry ngi kermen baka Sony Sport Network bat ki wei ki sport channel ha India. Kinsa persyangkat bala ban peni ya kaneka kajing lekai Copa America ha India. Bat kajing lekai banengkong jong ka Copa America Mynta Snem kan long hapadeng ka Argentina Persia ya ka Canada ka banelekai ha ka por Sunshiteng men step ha ka baje jong kari India.